Ko hanmen ko para hau Jesus Christ menta kesngi ngiyos ngeu ya ke gospel kat ko mulukas kalanong kebaar kalany arpuar hadu lai pusan haba ngi pusan ya ke gospel balada ngi pe kmi pha ngi la ban yo I ar banta ke benengkong kadai ke ba Kikimi kikpa jung Jisu kamaria batu Joseph ki pendap ya kaan bala hukum bat bala hika yaki katkum kaan jong kaniam ju haba lakha yo kunlung kamtam bat kerpang kun prang sngi hadin saupus ngi kidej ban ra ya kunlung len ban ra yo kunlung shakat temple ban lej IT yo katkum kaan Pengias ngau gospel rukum cu rengkat ki ling du khor sejur lane ki paro kata kadai ka an balahika ki bagi kimi ki pa ki de ban lai IT yo kunlung haka temple habangi pe bat ngi pusan sisa ko hanmen ko para hato kadai hok mo ya kamaria batu Joseph marmaki ki tip ba ukunlung jengki u Jisu udai ublei Hato kidang don kamo ban lej IT ya u hakan temple namar ba u dei ublei basisha kitip ya kata berarangut kamariar katip u Joseph brotip bau Jisu udai konjong ublei namar lapon yu daw men simba khoj kitip ya kane ladangi perkhat sisen perkhat kim don kamsu ban lej IT u hakan temple namar ba mo u ladai ublei hanrei ko hanmen ko para Kamaria bat u Joseph ki hikai yanga pada pi bamangi kum ki briu kat kebangi yo no blai kat kebangi yo hakajung em kajungi kadai kajung ai kadai kajung kurku kajung blai dei mata kadau ngi dei bat ngi hab hi ban IT yaki how try kanai kadai kajung hikai ke bedengkong kebangi yo na kajung le jong Kamaria baru Joseph IT ya ke ke bau bleu IAP la long kanu la dei ka bawan na kanu ke benta ka jing im ka junga ka jung pi ni dei ban IT ya ka lane ya kita baro ha blei bat kum juru kat kum ka jing puson ka junga ka jung pi ni la ban sungutu ba kamaria badu bat Joseph wala daki la tip shai ba dei blei kidang le ya kane namar ba ki kongu ya ka jing hikai jong ka an ki pendap ya ka ke baki dei ban le kum kita ki kimi ki pa kanai ka dei ka jing khot ka baar bat ka jing hikai ka baar ka bamanga mapi ngi dei ban shim ha ka jing em ka jingi ngi dei ban kongu bat ban le ya ka ka ba ublei ulap tha yangi ngi dei ban pendap hok ya ka ha ka jing em ka junga ka jung pi da kata ka jing sngoret da kata kejing jamnot kajunga kejung pi kumba kamaria badu Joseph kile da kejing sngerit da kata kejing jamnot kejung ki kile man pendap ya kata kaan kabala tho kat kum kejing hikai jong ki men barim kohan men ko para kabakong san yo lese kabamanga mapi ngi de ban shim ha ganai ka sngi khamta me kajing khot ya ki kimi ki pa bad yang iwe pa we rukum chu Kumba kamaria badu Joseph ki wan ra yau Jisu hakan tepel ki IT yu how try ka jing khot jong kamaria badu Joseph ya pi ka dei ka ne bama phiru pi dei ban IT ya la ki jong ki kun how try hadin ba pi yok long pi kan mau na em ban pen kentang yai tai kan long ha ublei pi kan mau na em ban wan ra yau tau kunlung hadin bala dep kha hadin ba itai klong iwan suk pertei ban wan ra haying mene lane ha ka ying khut ka ying kentang ka jong blei ban IT yai ta klong how try ni kan mau ne ban le ya kane ni habang ni pe kat kum ka jing le ka junga ka jung pi ko han men ko para ni klet ban IT ya ki klong how try ni klet ru wat ban yalam ya ki sha kaying mani lane ka temple kaying khoj kaying kentang ka jong blai ngi don por ban rakhe
kijing rakhe jong kane ke perthe ngi dan por ban shat kemen habang ngi yo khlung hanrei ngi klet ban duai ban IT ya itai khlung how try hoi klempe hadin baladab daki gibon benai ngi wan raya I ban yo ke baptisma kata kampat biang ko hanmen ko para habau try la kurkui pi da iklung hapo kaying kesem kan mau ban IT nung kong ya I how try kanai kadai ke jingkhot haba ni puson ya kanai ke jingpule menta kesngi kabanta kabar kabangila ban sim kadai na ka jing itu jong u Simeon haba u yo I ya iklung Jisu haj kabor jong u blei kabor jong men sim bakhoi kaladan badu Simeon den mata kadau ka gospel ka ong ba ka ktin nau men sim kelawan ban yatu hau Simeon ba yap kat ba pat yo I ya Mesaya lane unong penem haba u yo I ya unong penem u Jisu u Simeon ong ba ngasuk ban yap menta to ai ba ne shakri jung me ko trai yap da ka jing suk kanai kadai ka jing kren bat ka jing ong jong u Simeon Marsinio I yau Jisu ka temple ula itu ya u Jisu bau Jisu udai uta u Mesaya bat ubadai unong penem manga ban mapi ko hanmen ko paraman kakpor yole seman kasngi ngiwan ban priang yo Jisu haka Eucharist bakoj ngiwan ban priang yo Jisu haki sakramen ngi penlait por ban puson ngi penlait por ban duai ngi penlait por ban pule ya kakten ga jongblei hato ngi thu na ba u Jisu shisha udei uta unong pen badu Mesaya yo le se ko hanmen ko para wala dangi le ki kam ki babaha wala dangi priang yo Jisu bonsen haki sakramen ki bangidon hapo kabalang yo le se manga mapi ngim syam yo I ngim syam itu bat ngim syam la ban pediang bau Jisu udai Mesaya ne unong pen junga bat jungpi kane kadai ka benta ka ba u Simeon u khot wer yanga badepi bangin puson yala ka jong ka jing bat bangin le ha ka jing jungi nadu menta kasngi ko hanmen ko para token ngin pediang yo Jisu ha ka dono jungi menta kasngi bat ngi ngej bau Jisu bat ngi pediang bau Jisu ban ngisania bau Jisu udai uta u Mesaya unong penem jong ka jing jonga ngiduai ban ngai ti la de how try ha kane ka klemat ai mo try dala de hi unwan ban Krishan yang abade pi kumki kimi pa nginang la su ban IT yala ki jong ki kon how try nginang la su ban IT yala de how try bat kum juro ngila ban itu bau try udai unong penem unong spa jungi and yoro yau Jesus Christ Amen.